U Blei long kaburam yaki kamba kraw bat bapala baro ki baulale ka jingku Blei ya pi ki bangait baro haka kerteng ka jong trai jong U Jesus Christ pakade ka jing duai jong aru ba U Blei unker khu yaki do anot ki jongi habangin wan hakamat jong ta ka jing mane ngin ruai ya ka jing duai ka ba U Blei la ai hai pastor jongi Rev.Dr.E.R Tongper ka jing duai ka ba kren shaphang ka jingkut jingmut jong ki pai lang ki jong U Blei hakapor jong ka jing long nong ialam u Joshua haka jing shua ban penkut ya ka jing long nong ialam jong ka don ka jing khot na ka liang jong Joshua ya ki pai lang ki jong U Blei kumno bakin perkhat shaphang U Blei u jong ki bat ki don ya ka ne ban ong ya utrai U Blei jongi Jingshakri bat Ka Ktien ka jong ngin kohnguh kadai ka jing duai jong a ngiru ngin yo ya ka ni ka jo ka jing kot jing mot Jingshakri U try U Blei Jingshakri U try U Blei da do non mani ya u yak tin jong ngin kohnguh kerteng jong ngin ku Jingshakri U try U Blei da do non mani ya u yak tin jong ngin kohnguh kerteng jong ngin ku lynti lyngba kita shaka thong ialam mynta Jingshakri lyngba kita shaka thong ialam mynta Jingshakri yami asrani long
Mere ban yo ya ka buram mat ka jingo. Mere ban yo no atra ya ka Jingshakri nangi ko mupai lang jome. Ban mi wana kamat jome hagani ka por hagani ka klimat. Manai ki yang mat pan kentang yang atra ya ka jingim ka jongi shame. At kumalong upai lang jome handai ay bangirungin yo ya ka jingkot jingmut. Bangirungin ong yame utrai U Blei jongi Jingshakri. Bari Ka Ktien ka jongi ngin kohnguh. Try ay baki donod ki jongi kindem koi. Haka ket ka jing snai ka jongi. Ka jing pendam lut haka jing pen kohnguh atrai gladi ka jongi. Haka Ktien ka jongi. Bat an pen thamai win sa jisin bat atrai. Iki jingkot jingmut ki jongi wei pe wei. Ban Shakri yame deka donod ka eat shisha yame. Deka donod ka bat rang shisha atrai ban long. Kita ki atiar ki bami menyok ka pendon kam. Naka benta ka buram ka jome. Kerkuyo pai lang jome bar olang atrai Jisu. Bat naka benta ka kubor ka bangin yok yang ka bangin serius go. Lemau Shakri jome penselek kerpang atrai. Ai biki donod ki jungi trai. Kim pediang ye ki eki baro ki ban yos go na Ka Ktien ka jome. Ya me utrai U Blei jongi ngin Shakri. Bari Ka Ktien ka jome ngin kohnguh. Shem ti yang isa chisin pat. Ai lut ka buram ka jingo shemeu Jisu. Mynta bat shiduk bam ju kodro. Amen. Ni ai ka buram ka jingo bat ka jing yaro. U Blei ubangi Shakri. Matang mauhi ubadai hok banyo. Ai ku Blei pi baro haka kerteng ka jong Yesus Kristus. Ubaka jing ai jong u kadap biang yangi hakipor aro. Idwai U Blei unker ku biang yangi da kajinga selok jongi na Ka Ktien ka jongu. Ngin pelek jumut haka tim syapang ka Jingshakri U Blei da kabat kohnguh ya Ka Ktien ka jong-u. Ya ka bala pensyong Nongkren haka kitab jong Joshua klanong ka baar po sao ka kodru ka baar po sao. Joshua lanong baar po sao ka kod ka baar po sao. Ka Ktien jong Blei ka ong te uta upailang ulaong how Joshua yaw try U Blei jongi ngin Shakri bat ya Ka Ktien jongu ngin kohnguh ka Jingshakri Blei haka Nongkren ka jing kohnguh ya Ka Ktien ka jong-u. Ka kitab jong Joshua kadon hakatup jong kita ki kitab ki balatip yaki kom ki kitab history jong ka testament ka barem. Hakane ka jing bobek jong ki restart jong ka Bible. Kidon kat arteli kita ki kitab. Sedang nado ka kitab Joshua hi. Hadu ka kitab jong ka Esther. Ya kibala tip yaki da kata ka tup jong ki kitab history. The historical books. Kia to yangi kini ki kitab history. Syapang ka jing lynti jong pailang jong Blei. Ka history jong pailang jong Blei. Hadin jong ka por jong Moses. Kani ka kitab jong Joshua. Kaya to yangi. Ya ka jing ialam ka jong Joshua ya ki pailang ki jong Blei. Hadin ka por jong Moses. Siya kata ka ri ka Blei ulat kular ya lagi pailang. Kari ka jing kular. Kari kanan kay. Bat kani ka kitab kaya to yangi. Baki pailang jong Blei.
haba kira poi hakatakari. Kidon shibon ki yakibaki kala sha ialam bakla. Haka Jingshakri Blei jongki. Haba kala bot yaki Jingshakri yakitaki Blei nongwei hakatakari. Haka baka Jingshakri Blei jongki kamdei sho haka Nongkren jongka kohnguh ya Ka Ktien ke jong Blei. Kat hadung bau Joshua wai ke kubor yaki haka negala nong kaba artu sao. Bakin jit yano bakin Shakri. U Blei Jehovah ni kitaki Blei nongwei hakatakari. Pailang U Blei hadin bakalawan ka jing penkendo hagaman sem jongki. Ki ong yakini ki kentin ken yo Joshua. Yo try U Blei jongi Jingshakri. Bat ya Ka Ktien jong u ngin kohnguh. Kini ki kentin ki wan hadin baki pailang U Blei kisyo tho. Baka Jingshakri Blei kabam don ka kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Ka Jingshakri Blei kabam day haka Nongkren ki Jingshisha Ka Ktien U Blei. Kaya ka Jingshakri Blei kaba suda kaba tala. Kabam don satya yaki jingkerku ki jong Blei haka kumta kawan kani ka jingkut jimut haka man sem jongki. Ayaw try U Blei ken Shakri bat ya Ka Ktien jong u ken kohnguh. Haka ni ka por ngin pelik jimut haka Nongkren jong ka ni ka benta jong ka jingaslok. Syapang kajat Jingshakri Blei lani ki Jingshakri Blei kibam day satya haka Nongkren jong Ka Ktien U Blei bakim wanra jingkerku kindon lai teli kibenta kibangin pelik jemut ya ka jing ni naka Jingshakri Blei kabam day satya haka Nongkren ka kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Tungin ya pai yakini ki lai teli kibenta kabenta kabanengkong ka Jingshakri Blei kabam don satya ka kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Kadai ka Jingshakri kamasyu pendek rukong kabam wanra jingkerku satya haka im jongi. Ka Jingshakri ban syupendep ya kabanta balabo ban Shakri. Hanrai kabam don jingasno bat ki Jingshisha Ka Ktien U Blei. Ki pailang U Blei haga por Joshua. Kira long kumta kira syupendep ya ki Jingshakri Blei. Klem don satya ka jingasno kata ka Jingshakri bat ki Jingshisha Ka Ktien U Blei. Kadono jong ki pailang U Blei kamdon jingasno bat ki Jinghikai Ka Ktien U Blei. Bat ki sutho kita ki pailang hadin ka kubor jong Joshua yaki. Bakam don jimentoy kabakum kata ka Jingshakri. Kabasyu pendep rukom yaki Jingleniam. Kabasyu pendep rukom yaki ki Jingshakri. Kalam don ka kabawan ra jingkerku ka im jongki. Ka Jingmani Blei kabam don jingasno baki Jingshisha Ka Ktien U Blei. Kabakum kata ka Jingshakri kam don jingkerku ki pailang U Blei ki sotho ya kata bagi saong ya kitu ki kentin yaw try U Blei ngin Shakri ya Ka Ktien jong u ngin kohnguh. Parabangay kani ka juk ka kubor kaday na kamanta jongi hadok manta bon sin niya pelupor hai ka Jingshakri Blei. Ka Jingshakri Blei am haka Nongkren jong ki Jingshisha Ka Ktien U Blei.
Ka Jingshakri Blei, kabam don satya, ka Jing kohnguh upat, ya ka Jing hikai Ka Ktien U Blei. Kabakum kata ka Jingshakri, kalong tang ka Jing pendep rukam, kalong kaba teli kaba sudah, kabang wanra jingkerku, ya ka mensim jongi. Blei uniarap yang i, bangin yo i ya ka ne ka Jing sisa. Bangin amlong kinong Shakri Blei, kiban syuk pendep rukam, kibam don satya ka Jing sisa Ka Ktien U Blei, haka dono jongi. Ngiduai bau Blei punya rap yang i. Bangin Shakri yang try U Blei jongi. Dah ka bangi kohnguh ya Ka Ktien ka jong. Badai tang hangta kawan ra ki Jingkerku haka Jing im jongi. Kabenta ka ba arpat syapang kata ka Jingshakri Blei. Kabam don ka Jing kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Ka Jingshakri Blei, kabam don ka Jing kohnguh Ka Ktien U Blei. Kalong ka Jingshakri, kabatang hasla, kabasuyale menle, haka Jing im jongi. Prabangit, kipai lang U Blei haka por Joshua, kilalong kumta. Ka Jingshakri, kabatang bansyupan pau syabar bagi Shakri. Don kabasisa hapo kamansim jongi. Kam don ka Jingshakri Blei hapo kamansim jongi. Ka Ktien U Blei ka klamyo jaga haka donot kamansim jongi. Ka Jingshakri kabatang hasla. Ka Jingshakri kabasule menle. Kabam don jiadai baki Jing sisa Ka Ktien U Blei. Iem nakijuk kipor, kibau setan ukwa yang i kum kabalang. Bagi Jingshakri jongi kin syukut kumta. Ki Jingshakri kibau pau tang sabar kum bakilong kibau itenat. Henry kibam don Jing sisa hapo. Ki Jingshakri kibau tang haslah. Ki Jingshakri kabasule menle. Henry klam don ka Jing sisa hapo. Blei don Jing sumha ya kabakum kata ka Jingshakri. Ngipule hagi Jing thok kinong ethol pa. Kumno ba Blei isi ya kabakum kata ka Jingshakri. Lagin pule ya ka kitab nong ethol pa awas Blei udaong amtang ba isi Henry ijli ya kabakum kata ka Jingshakri kabasyuk pendep rukam bat kabatang hasla kabam don jingasno baka mensim ka donot kinong mani kinong Shakri ya Blei. Para bangay Blei niarap ini bangin yo i yalade ko mangilong Blei don Jing sobha hagi Jingshakri kibangi syupan pau syabar bangi yo Blei, bangi le ki haka kerteng ka jong Blei, kalem don pat ki Jing sisa Ka Ktien U Blei, hapo kamansim ka donot jongi, ka donot kamansim jongi, deban penkendo ka Ka Ktien U Blei, bangi laban ong kum kipai lang haka por Joshua, yaw try U Blei ngin Shakri, ya Ka Ktien jong U ngin kohnguh, ngin namhon banshu Shakri Blei tang hasla. Banshu le menle Shakri yo Blei. Klem dadon ka Jing penkendo Ka Ktien U Blei haka mensim jongi. Yaw try U Blei ngin Shakri. Ya Ka Ktien jong U ngin kohnguh. At kabenta kabalay para bangay. Ka Jingshakri Blei. Kabam don ka Jing kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Kalong ka Jingshakri kabasyawat ya ka buram breu haka Jing im jongi. Ka Jingshakri kabangi syukwa ban penso baha breu ban yo ya ka buram na ki breu
Kabang ra jingkerku ai ka jing jongi. Kabang nam yo dalele ye ka jing sobha U Blei ye ka bakum kata ka Jingshakri ha ka jing jongi. Ni im hakipor kibau setan yale ban pentame ye ka Jingshakri Blei. Haka kerteng jong ka Jingshakri Blei. Habakam don ka Jingshisha Ka Ktien U Blei hapo jongi. Ngikut hakabasya pensob habreu. Ngikut hakabasywat ye ka burong ka bakenjabreu. So si banong haka kerteng jong ka Jing Mane Blei. Haka kerteng jong ka Jingshakri Blei. Ngiyawat amban pendon burong yo Blei. Nraiban wat ban pendon burong ye ka lade ka jong ihi. Baru setan kemen ban yo baka balang kan syabrikli yo Blei hakata kom Blei ukhot yangi kumbo khot yo pailang haka por handai bangin Shakri yo try Blei bat ya Ka Ktien jong ngin kohnguh ka Jingshakri Blei kabala penkendo da ka Jingshisha Ka Ktien Blei ka Jingshakri Blei ndai kabawat ya ka burom breu burom do lega Jingshakri Blei kabala penkendo da ka Jingshisha Ka Ktien Blei kabawat tang ya ka ban pensobha bat ban pendon burom yo Blei tongin jit kum ki pailang hagapor Joshua kabakumno ka Jingshakri Blei nyarap yangi manginlong ko pailang hagapor Joshua. Pangilabanong ya utray U Blei jongi ngin Shakri. Bat ya Ka Ktien jong ngin kohnguh. Namar ngi soto syekdar baka Jingshakri. Kabang don ka Jing kohnguh ya Ka Ktien U Blei. Kadai ka Jingshakri kabasyu pendat rukom. Bat kam wanra jingkerku. Baka Jingshakri Blei. Kabang don ka Jing kohnguh Ka Ktien U Blei. Kalau ka Jingshakri kabatang hasla. Kabang wanra satya ka Jinghon hakaman sim jongi. Baka Jingshakri Blei. Kabang don satya ka Jing kohnguh Ka Ktien U Blei. Kakutang ha ka Jing pensob habreu bat ka Jing wat burom hakani ka slapertai. Blei isday yangi. Manginyo ka jo ka Jing penkendo sim haka donot jongi. Mangindon ru ka Jing pla kabanado ka donot jongi. Mangin ong kung pailang handai. Yaw try U Blei jongi ngin Shakri. Bat ya Ka Ktien jong ngin kohnguh. Blei kerku ya kan ka Jing slok na Ka Ktien jong. Nakabanta ka burom ka jong Blei. Amen.